Cũng núp bật lọc phí ngâu. Hà bấm đơn cả khmat. Page hapa mobile. Hà bấm đơn cả khmat. Page hapa mobile. Wow. My God. Hà bấm đơn cả này cả khmat. Te page hapa mobile. Te. Ngan kali jing kali kawai mo ya pi perlang. Saju bam. Haba ladang im don keman ngilahi ban pej ya kata mobile nginyo ihi ya kata mobile habang im don kata keman sa komen mo perlo habam don ka kemat pej po mobile ladang don kemat te kom don ban yo ihi kata mobile penyo i habam don syuk ka keman don syuk ka na ka keman hang to pidang yo i ya ka mobile ke ro phim yo i shu em haba ka kemat kam don syuk ni mi ki bru jai baga jai ba jai baga jai ki bru kren nano poisa nom song thu song thau shu kren kau wei ka topik poisa ka wei ka topik poisa ka wei ka topik long kumba na Bangladesh India na India sa pareng na pareng sa Pakistan na Pakistan sya Meghalaya đi habam don ka khmat pej hapo mobile habam don ka khmat pej hane hapo mobile habam don kata ka khmat de kumno dang yo ih ya kata ka mobile sa komen mo perlok sa jubam keren ros ngomba ni habam don ka mobile habam don ka khmat pej ha mobile habam don hita ka khmat ten ya pej no ya ta mobile dang yo hi ban yo i ya ta mobile dang yo i kata social media haba phim don khmat shu haba phim don khmat shu phin dang yo i ya no ra la senya be em habam don khmat shu ai kata dang keren stan kata dang batai stan wah ya kebru kebala nang la stan kata dang batai stan ya ke bastan mo nih oh my god don ka khmat pej ha mobile ngan ya thu ya pi ka wei perlong habanga mentang am don ka khmat te kum no ngadang yo i ya no ngadang yo i ya kita ka mobile what the joke nih semua summer kim ai đó tăng cung này lá biang perlong nah là đam don khmat pej hapo mobile